paralok, ha kaba nyngkong eh, ngi sngewbha ban ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad uba la pynlong ngi kumne kumba long mynta. Te nga tharai, na ka liang ka jong phi paidbah ba ïeit, phi dang kynmaw ïa u Bah Heh ha kaba na ka liang ka jong u ha ka por kaba ngi shem nyngkong, tang ka ïing ka sem, ki jaiñ ki nep, ka skul ruh ym ïoh ban leit bad u long hi ruh u khun swet bapli. Te hadien pat, ka jingpynlait pynlynti ka jong U Blei, U Blei u la kyrkhu lyngba ka jong phi ki paidbah ba ïeit ha kaba la ïoh ban pynthied ki jaiñ ki nep, ka juti, ka bam ka dih, ban pynleit skul bad kumjuh ruh ban pynïoh ka ïing ka sem. Te mynta la palat kumba dang ngam bakla kumba 40 sngi ei, ba ngi khlem ïashem shuh ïa u Bah Heh, ngi khlem ïoh shuh hi ruh ban ïa phone. Te ngim tip shuh kumno ki long, kumno ki man mynta. Hato i dang leit skul ne im leit shuh ne, ngim tip mo namar ba ngi ruh ngi sah ngi jngai. Te ngeit ba kane ka jingleit ka jong ngi ha kane ka kynti kaba mynta kane kan pynkmen ïa phi ban ngeit ba na ka liang ka jong phi baroh tharai, phi la kwah ban ïohi ïa u Bah Heh.